kanem snew ayure ka balawan jia ya ka Man City hakane ka ayom yela kai jong manta usnam ka jingya kene ya ka kerdan ka bah khledo jong ka me ya kan pon hakala lika kan selong ka ba internet ba hap deng kilai teli ki kelop dan singo ba ya pi ki paralong ki bejus ngo tenat ban pe ki video hakane ke channel ke jing kerpat ya pi lada pimpat da ban subscribe singo ba se ban subscribe ya kane ke channel ke jing ya kai hak Premier League hap deng ki artli ki man kata ka Manchester United persya ya ka Manchester City haba pai hakane ke jing ya kai dai ka Manchester City ka bayo shwaban pen ki ya kejar lengba ukar diol haka minit ka balai peu henreu hado bandakut ke jing ya kai haka kelas step ka Manchester City kala tam ya ka Man United da chikon lanon habawan ban ya kai haka ke lamet ka Manchester City kadang la ban te la kam ya ka jing ya kai tat hado ka minit ka ba phra peu hen nyau kum joro i kumba ka Manchester City kan la ban penlem ya ka Manchester United haka ne ka jing ya kai hanrei dai haka minit ka phra peu phra kum ba thai peja ia ka jing krang bat ka jing angnot jang ka Manchester City haka ne ka jing ya kai namar dai haka minit ka phra peu phra ka Manchester United ka layo ya ka penalti haka ne ka jing ya kai ia ka ne ka penalti la shoot ya ka da Bruno Fernandes pat uklam pen le no ai ia ka ne ka kabu ka ba u layo sa chi sian ha shwa ban kun no ka jing ya kai ka ta haka minit ka ba khandai peu ka Manchester United ka la pen bam so jau ia ka Manchester City haka ne ka jing ya kai haka ba udialo ulayo ban thap ia ka gol penjob na ka benta ka Manchester United haka ne ka jing ya kai kum ta ka Manchester United ka la ban penlem ia ka Manchester City haka ne ka jing ya kai da ar la ka we gol kanem snew ayure kane ka balawan jia ia ka Manchester City haka ne ka ayom ia la kai jong menta usnam namar na ki khan rutli ki jing ya kai ki baladap namar na ki khan rutli ki jing ya kai ki baladap ka Man City kala job tang prasen ya khai lai sen bat charam hadu san sen ka jing ya kai pat hapdeng ka Chelsea persya ya ka Brentford haka ne ka jing ya kai leng ba ka kol jong okurela haka minit ka basa phulai bat leng ba u Jackson haka minit ka phra peu ka Chelsea kala la ban penlem ya ka Brentford haka ne ka jing ya kai da ar la ka we gol leng ba ka ne ka nam job ka Chelsea kala bot na den jang ka Liverpool ka badan menta haka kerdan ka bah khledo jang ka me ye ken pon da ka buduna tang arpon bat tamro ka we ka jing ya kai ya ka Liverpool kat ba ka Tottenham pat kala la ban penlem keput ia ka Southampton hadu dasan la not goal Madison ulayo bantap arteliki goal hakane ke jing ya kai kata hadang hake minit ke bandeng kong bat ke minit ke besar pusan plus saw ki balayo bantap damar cikol ki dai uson hake minit ke bakat ar ukule sekski hake minit ke bakat saw bat UPM sar hake minit ke ba ar pusan ke Crystal Palace pat kalamat ia ke nam job hadin bakalala ban penlem ia ke Brighton hadu dalai la ke we goal haba pai pat shaka jing ya kai haka La Liga kata hapa deng ka Atletico Madrid persya ya ka Getafe haka ne ka jing ya kai leng ba ka gol jang usorlot haka minit ka bahandrek thau khandai ka Atletico Madrid kala la ban penlem ya ka Getafe da chikon lanot leng ba ka ne ka nam job ka Atletico Madrid kala kiu menta shaka kadan ka ba ar haka me ya ken pon jong ka La Liga ka Athletic Club pat kala khai persya ya ka Alaves damar la chikol kat baka Real Betis pat kalamat ya ka nam job haden baka lala ban penlem ya ka Villarreal da ar la ka we gol bat ka jing ya kai pat hapdeng ka Real Sociedad persya ya ka Las Palmas haka ne ka jing ya kai baro ar teliki tim kila kono da ka jing ya kai klem dan bala ban pen ki ya ka jar kat baka jing ya kai pat hapdeng ka Barcelona persya ya ka Leganes haba pai shikane ka jing ya kai ka Leganes kala yo ban pen ki ya ka jar dang haka minit ka basaw lengba u Sergio haden juga ne ka gol ka Barcelona kala persyang hikat bala ban saya kibut kibor bar kistat jongka ban yo pen pai ya ka ne ka gol pen ban hado ban dakot ka jing ya kai ka Barcelona kamla shobat pen pai ya ka ne ka chikol jong ka Leganes kumta haka ne ka jing ya kai ka Leganes kala la ban penlem salit ya ka Barcelona tang da chikol lanon lengba ka ne ka jing syaram jong ka Barcelona ka jing ya kai haka La Liga kan salong ka bayak hat bat ka ba internet ba hadu kata namar ka jing ya kane ya ka kerdan ka ba khledo jong ka me ekhan pon kan salong ka ba shong shit ba hapdeng ki lai teligi club kata ka Barcelona ka Atletico Madrid bat ka Real Madrid kat hadu menta
ke Barcelona kadang bat hi haka kerdan ka bah khledo jong ka me yekhan pon haka ba ka layo la tho pra pon nagi khat pra tali ki jing ya la kai kat ba ka Atletico Madrid pat ka lereng kat pon bat ka Barcelona haka ba ka layo la tho pra pon nagi khat han nyau tali ki jing ya la kai hanre ka Barcelona kadang tam ya ka Atletico Madrid da ka we ka jing ya la kai bat ka Real Madrid pat ka layo la tho han nyau pon nagi khat han nyau tali ki jing ya la kai kom ta ka jing ya la kai haka la lika kan selong ka baya khat bat ka basang shit bha hadu kata kuble shibon ye phiki para lok ki bajus ngau tanak bat pe iki video haka nei ka channel ngen skendo pat haka we ke video kuble shibon